check, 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 check. Sin atrai ngaju ben mong yami leng baki kamba jingle jonga ngam snow thula jingem bangayai bat ka perthei rei me khoni yanga able sin atrai ngaju ben mong yami leng baki kamba jingle jonga ngam so thula jingin bangayat bat ka berthei re me khodi yanga able me long no bin kya ya ka jingin jonga ngangin pa me leki kamba ngiwan ban ai ngo kakadonod baro oman wai hallelujah Sunong penim balaya palorit na ban penim ya unong po kumanga kumtangan demani ya usimu try ki try oban pinjam masuk jirai long nong bin kya ya ka jingin zonga ngangit ba mi leki kamba iwan ban ai ngo kakadonod baro oman rai hallelujah. Shanongan le, shanongan pai, lai tang nami kutrai. Shanongan pen, shanongan ri, nak santi jong mi, tu bat yana. Senda jong me shirta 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 nakaburang mo play. Amen.
นี่ด้วยเลยพวกป่าจึงอยู่ภาพหนึ่งมีวันอาจารย์จะไม่ในกระปอร์วันเกี่ยวยิงก็จะไม่อยากวันมานีวันชักรีวันบุรมีก็กระแตงก็จะไม่ไงงูเมียบเลยนะมาก็ยิ่งสมาสุขเฮร์จะไม่ยังงี้ให้กิสงี้กี่ปอร์วันเล็กเนาะบาระมันเลยสนัยบันกระคูวันนายงี้ก็ยิ่งกัดยิ่งเขียบางทีลองก็ไม่มีลองมันตาแล้วกระคูแม่เป็นดับยิ่งกำยังงี้แล้วก็งี้แล้วก็จะรู้ไม่รับบัตรแคมมีอะไรจริงไงก็จะงี้นี่ด้านมันตางนี่ก็พอรับเลยวันมานีวันสักรีมีวันนายก็งูก็บุรมีวันไม่ลองตามมาเมวเลยวันนี้ได้วันอายก็จริงงูด้วยก็จริงมานีนี่ด้านนั้นก็พอรับเลยกินจริงอายที่บารีดเป็นอายช่วยกำก็จะมีนี่กระปาดมันประเดี๋ยวอีกทีมันเป็นกระตังอีกทีbahkan orang kebentar pakai balangan pendenkam kena longsha kam jome kenang roy kerhai hima kan jome an senang penya susu akan ni kepercayai ni dua rablay men kerhui di barok biar nak sekejeng jing ai sekam ke jome nang kerhui jeng trai tak jongki kam di jongki akum jur ban ai ki ke mensiam anang ai susu Saka kam kejauh hai ablay Arab yang ibarat minaman ai kita nut bagi mesin yang ibarat aku minta ablay yang nong diberi bersungguh ya malah bagi sungguh ya yang naman kami ya nang hamla man ai sakri jisakri bakhamha hai kisni kipoy bedangwan tu ter ni dua khmat merah ablay men kerhu yang ini samla kibla ai ini special number Ôi, các khui những em trong kia, những sakri trong kia, bạn không chịu rượu, cái sạp, cái bầm lai hay kia, và cái năng lạn bên đơn bù rầm, nằm ta bên nhà đó, cái các treng cái cho mày, trai cái cái po say sen, cái bụti em mày yêu sakri pastor, và đơn cái bên tai bên sam cái cái po cái tiền cái cho mày, cái đuôi mình này bên tăng ý An bagi tian barak kita mi nak sentuh dengan hidang syah kawan dekat kejeng senai jame mada bagi os ngau bagi op diang iki ina long de syah kabawan nakam ta ban thau thmai im jengi minang la abai ban kham jan same ajak minang ban kieu seyeng ke jame ki por barak jang ajak im jengi kat men ai lat ini bagi lek kumta do kerhu iki berapa ingin sependek pakai ni kepuar pediangnya kena ke bangu agar teng jo trai Yesus nipan amen Trong ngày khúc lễ, kini ki nang shemanta Johnny Gopor, ba hemlat kharbi thai iblay lam jeng police tang batwai, pakum chui phi ki parok samla, ai ko jeng ruai ka pakarpang hapadeng jongi, ko khubor lima ko so jeng rak ba khot ingi, bang di mana sanda jong tra Jisu hi sherta jong ka jeng im ka jongi, blen ko khui phi iwe pi iwe. Di suamin push ka benta menginyo sngo ya keting ka jong blay an khat shai khon sang ka balang ka jongi pat kin yalam lengban ka jing rwai pandai man sim kat tu kat ni teli Hello, check. Ngin ai ngô biang yung blay sa sin mangidan na kaniyeng kumkentang ngudzongo yaw naman ni Shakri ladlud ya kreteng ngudzongo hani ka por ngin simantalang katukan ni gitsing ruai
bang ngin display apa ka projector ndai dan na pedang zampi ki pamla ban panyo i ba phila ban phai ke jingruai ka ba arspa nya pokndai par arspa prana barim penlong yang try udeng bala phila ban long lu phila ban yeng phila ban shong ha ni ka por bên long yang bên long yang trai u điên bala ban lên harut ki ki wa ba ban bor ki thiệt ban se ki slava em ban say you so ba trei ben sim trei atunang trei hapo kamen sim pangan pendu doya ka jing long barim pangan yolong kung ubreu bajanay bangan yolet ban mishari jeng shar kwar bangan yo im angat ki jeng jarbor hasil Dios ngan uji sula jeng hon slow tenat her udeng batung udeng bom kila ngam bertei trei atonang trei hapo kamen sim pangan pendo doya ka jeng long bare pangan yolong kung ubreu bajanay pangan yolet ban mishari jeng shai did you not know kasih barang yo bakor baper dan po labo shanto uji susayangi kajeng sok jai asya boneng kan long barem bangan yolong kung ubreu bajanay bangan yolet ban mishari jingin penjam yang sesien trei atunang trei hapo kamen kajing long barem bangan yolong kung ubreu bajanay bangan yolet ban mishari jeng shai Gipiteng jing rai ka ba arspa prapan rio
Kinsawan apa jingkerku Kumbala kular utrai Ayom syong pengat kenwan ru Bayu dong perem unai Lamba jingkerku giwan Jing zao jing isnei lan jumam Deyu lambangi kerpan Kisawan lamba jingkerku Atu ai bentangin bang Bentagi pelabaki kerdo Bentayu jisungi walapa Lamba jingkerku Lapa jingkerku iwan Jing zao jing isnei la juman Lapagi gerbang Kinsawan lamba jingkerku Hagitu tejur atrai Bentagi terang bagi waju Lamba jingkerku doa Lamba jingkerku Jingkerku giwan Jing zao jing isnei la juma Deyu lapagi kerpan Kinsawan lapa jingkerku Atu ai bentangi pelabagi kerdo Bentayu jisungi wan Lamba jingkerku Lamba jingkerku giwan Jing zao jing isnei la juman Deyu lapagi kerge penjamu lamba jingkerku Lamba jingkerku giwan Jing zao jing isnei la juman Deyu lapagi kerpan Simta lang say sin Tamani Lamba jingkerku Lamba jingkerku giwan Jing zao jing isnei la juman Deyu lapagi kerpan Tamta kebrong lay sumawon siyang To blin kurku igni prok salnaj ka balang gerjongi kiblay lam hakini ki chingrwai penrem mensem man penrem shu yakani ki ching shakri jongi hakani ka no phais ki pastor jongi bedon hakani ko por kitiban besan yepi ki longkpa ki longkme ki samla ki hybrid ki bayit Nashibane kabu akan kopor manai kublai pi sechisen ha kerteng ka pathiang tam kabarun portam ka jong pnim jungi uji sukres par ngasok men kubne jing pala ka jong ublai mangala banjeng preng jong pi sechisen manai na khubor na ka ktien ka jong ublai tingom bangal yo sngo ur ka jinga priyo ha ka balang ni ha panit dep iwi kun samlaj ka balang ka jongi kapor kumba lai beji ai te ngan pelingkot kat pala ini khubor kat jonga khanang ba kanum thut kopor tong ini puson ane kopor ya kan ka phang pedeng ya ka bangla shim na ka ktien ka jong oble
Shaulom jong kajing keladur. Shaulom jong kajing keladur. Ya kapala bu nong rim na gospel jong u Lukas kalenong kaba khandai. Kadakot kaba arpo pra adu lai pusan. Ngan puli tang sidakot kabalong kabanta pedeng hi jani khubor ka jonga makata kadakot kaba arpo khandai. Lukas khandai lenong kadakot arpo khandai bong kumde. Dekat ba udang duai. Kadur khmat jong u kala kala. Mat ki jan jong u kilali pernai e. Toni pasub le haga jing duai. Kokpa jongi ubahab neng. Yalam ni kapol kubrang sa. Namun se makhut jong me. Yarap ingi mengilap pentli mengin pinsuda yaladi. In klet no yakan ka perthei ki kam ki jam ki jing e jong ka jing em. Bat bangin phai pat bat bangin pet tang sheme. Bat ka ktien ka jong me. Bat bangin mat bat ka jing khu. Ka bakan sai ble ka jong me. Kor khu ngi iwi ki ban siyo sngo kerpang nakabenta jonga uban sai uban sesam ya ktien ka jong hapdeng upat lang ujong me namangi pan gerteng ka jan pim jingi Jesus Christ. Amen. Tokan ka banta ka pangini puson kade naka gospel u Lukas kalenong ka bakhandai itu kita khot arpo pra hado lai pusan ya ka mangila man shem ni ka ju ka jing tu khana na gospel jo u Matthias kalenong ka bakhat nyau ka khot iwe hado pra but gospel u Marcos kalenong ka bakhandai da khot ar hado pra kibde kibenta ha bede bat ka jing keladur ka jong Jisu halor ulum lene kata mi on ketien pareng ka transfiguration of Jesus on the mount. Tiga Bible ke Yesus bomne hak pasdang jong kene ka jingja baklemi hadian kumba prasngi ai ban poi shauni ulum gospel Matthias gospel Marcos ong kumba Andrews ngi tilarangi pet yang ka benta nak tingga jong ble kini ka benta ka khamaswa jong kani ujisu pakisanran keledon syakathan Kaisaria Filipi kabalong gawe nak district hapo Israel hakatokopor hakajing sensyar jong ka Himarum kabalong ru ka jaka ka pakham sejengai ba ka pakham kendong. Maka Bible kia tu apa kumbah hadian pras ngi lande Andrews ngi kiliyami bat ujisu ulakhat yakni kesanran ki jong u ulakhat yo Petrus Yohanes bat u Jacob ini kelangut kesanran ke jong u kiba uju yajan bah kibalong kita ki parlok kiba jan e bat u Jisu kibalong kita khot jong kanika inner circle tilarangi pulih haki gospels ngin syam bau Jisu je khot ikini langut kisandan ke jong u ban sandan yu haki banta ki bapher ila se Jisu kham iet kham shania ikini langut namar kata uju pendan kam yiki makin sandan yu nakapor sha kapor. Maka Bible ko ong makinig langot kisanran baru Jisu kilia poi shauta we ulum ti ulum uba maki kilia kiolang kilia letlang ude ulum tabor ki ong ki nang batai une ulum udan sejan joka snong Nazareth ude ulum uba jrong bha kumba khat praspa prapun riu phut ba ude ulum uba itanat bha tinga sokmen daka jinga ai ji isne ga jong uble house name arjar khatnyo lingbak to jinga lekai holy land tour
ngali aban kiau yo ne ulum tabor de ulum ubajrang ulum uba itnat kalenti ban poi shau ne ulum kaba kalain bah kabalong thik kum gini ki jaka jungi shanehi bano najrong ne ulum ngila bani I yaki snong ki jaka ki marjan hakaba ne ulum udon baru ne ulum udon hakne ka them Jezreel lani kata Jezreel Valley kabarang don hado mentahi bat hajrong jone ulum mentah idon kini ki kenja yeng mane kini kenja chapel deke balang ki paper ki balate man sa pensa jengken mau ikai ka belajar hau ne ulum arjas nem mensua tingi hang ni ba ujisu ulakhat ini ke langut ke sandran ke jauh mungkin ya letlang shone ulum ban duai ka bible ko ong bo jisu ulalet shone ulum ban duai te la nang ipet ru ini ke benta khamaswa jong kane kalanong ka ba khandai utrai jisu Christ orang sudap ban yathu ban pau halaka jong ki sandran bode ban ya ka lenti jong kajing syaitam mereka jingyap ke ban saja ha Jerusalem tinglaban ong yelese marsudab ban yathu kisandran ki jongu ujisu ulashim yani ka kabuk siar manai ban pen kre yelade ban pelut poro berkhupa jongu bahabeneng ha kajing duai ka jongu te ladangi perthu bot baladangi pet ikai ka bo Jisu ule haki gospels so tanat bah ikai ka bo Jisu uju le nakapor syakapor kat kajing pun kam kajong ujisu man kasngi ban yeng ban yat na vikasnong syakabai pat ban hikai ban penkhya ban ne iki kamba Henry kalongpat ka baphala kat utrai Jisu Kristi uplalong lupa uble ulong dependent usania bet tang ha kajing duai wala nang ipule haki gospels bun mo si Jisu uji no kisaran ka jong u dang step perngap ban let ban slok berkhpa jong u bahab neng ha kajing duai ban amar kata Jisu ngi uyo bor bah haki gospels ban le ki kam ki ba kraw na ki ba kraw tam to ka jingkeli ka long yanga badi phi ho nyimla ban len ngi im han ka juk jong ka jing ye bon kam ki kimi ki khpa ki ye bon kam ha ki jing tre jing kata ki jing pen khre jing pen biang ha ki jing sem ki jong ki khon ki jing ki bon kam ha ki jing puli ki tuition ba ki jing pen khre ki exam ki ba pher hari ka jingkeli ka long pat kum ki khon kristan hato ngi ju pulut porn em man ka sungi haki jing duai ke jongi hatu ka jing duai ka long em uthit snam jong jing nget kristan ka jongi te ka bible ka yathu ko mangala puli ani ka khat ba khandai kat ba ujisu udang duai ka dur khmat jong u kala ba ka jan jong u kala li pharnai ngi hang ni yakni kajing penkelador bakat bau Jisu udang duai kat bau dang yaslok bar khpa jungu bahabneng hakata ka khlipmat kadur khmat jungu kala dakumwe baki jan jungu kilali pharnai e tilarangi puli gospel Matius kay thukom ni bala penkelador yu ha khmat jongki ka khmat jungu tie kala tingsan kum kasngi baki janjungu kilalong li kum kajing syai kata kajing thaba kata kajing phalang kajong Jisu gadur khamat jungu kala tingsan kat kasgi ki janjungu kilalong li ru kat kata ka jing syai balang ni puli gospel Markus ko ongkom ni ki janjungu kilalong ki batingsan kibali kat kataru umdon u nong penkhujan hak perthai ubala ban penli
Dia nong thau jong Gospel of Marcos u pen u bo ya kaneka comparison ban yanu jor bakat kata jan ka jong Jisu ya ka ba lapen kala hakata kapor umla ban yanu jor na kita ki wai pat ki jan hakani kasla per thai namar ba umdan do wai pat u nong pen khut lani u nong sa jan hakani ka per thai u bala ban peli ado kat ni kumbala ja ya ka jan jong u Jisu ting iya kani kanika transformation ka jing pen kaladur yo Jisu lapen phalang yu da kata ka jing thaba ka bakan ja benai der khmat ka jong u maka jan jong u ko lalong kom kini ki reu khot hi ke badon habneng tila dangi pule da ka Bible phareng ya kani ka jipen kaladur ka jong u Jisu lapanan kam dan ke ketien transfiguration bala dangi pule pat daka kentien tenrai lani daka Bible Greek lapanan kam dan ke ketien metamorpho kebamut kajing pen kaladur nakawai korukam sakawai pat korukam to change into another form to transform lani ban transfigure Tiban kam sungthu ya kani ka kentien transfiguration lane metamorpho yengi ki popule science ngi pen kam ha ya to ketien metamorphosis ka pamut kata ka proses lane kata ka jing pen kala nakawai ka dur sha kawai pat tika manch ai nuksa ya ka popule science ki ong baling ba ka metamorphosis ka thapali kakha peleng kini ki peleng nak ki peleng pat umi uknyang bau ni uknyang pat undala ibha u sop yelede bandau lami pat nakani ka jing sop ka balong katu kane por ukala thabali kombalong ru kini ki jakot ki kha peleng kini ki dolon pa kimi naki peleng bakini ki dolon pat nda kilasan ki kala jakoit biang kalong kum kata ka cycle ka bau blay ula bu pek bu renti nakabanta kanika jingpen kaladur lane kanika transformation tebe de bat kanika jingpen kaladur ya pangalaman syam haka Bible tang bau Jisu marwe ulayo ya jingpen kaladur ladangi pule ya kitab Exodus kalenong kaba lai pusau ngin syampat sinu syakri jong blay Moses obaladon ya kata jipun kaladur ha ka jingim ka jongu tela dangi puli Exodus lenong kaba lai pusau ngin syam ba Moses ulakiu shaulum Sinai manit ban syim yaki shipau hukum bauladon hang tu ula pulut por ula spend time badu blay Suppose ngi but suppomit. Baka Bible ko ang ba Moses andaw lawan pai. Sharum jong ulum. Kadur khamat jong u kala thaba but kala phalang. Markini ki balay iu kim simlaban pet ya kata kajing thaba kajing phalang kajong kadur khamat jong u Moses. Baka Bible ko ang bu Moses haban phong nakanja jingda. Dakakan javel bantap no iladi namar kata kajing thaba bakajing phalang kajong kadur khmat kajong u tie ngiyui hangne ba Moses ru dakata kajing pulut por kajong u baru khpa u bahabne lingba kini kisi kodor kajong u ya ka bawle slok hi bad utrai kendrat jong u bolong ru u blei khpa jong u uliya ka kajing pen kaladur ka ba phallah hadu kata di Bible ko ong bau try Jesus Christ hakata kajing kaladur kajong u hakata khlepmat kat bagi sandan keliyui kibledan hakata kapor layathu bahata kapor hakajing kaladur kajong u Jesus kilawan kita kriuk khot ban yaslok bat u Jesus Dalam ngipure kedekat ke balai pau ong kemnya khmiru kirang ba arngut kile kran bat ke belalong u Moses bat u Elias
Elias hani kamot u Elijah. Kini kirang ba bro arngut kilawan mi paulang hakata kaburam bakile kren klia slok baru trai Jisu yak ekaba un sapendapat kaban saja ha Jerusalem. Tele sing laban ong hakani kapor ba ble upha yakini ki rekhot ke jong u Moses bat u Elijah. Bakin wan ban seran yo Jisu. Bat bakin ai men siam ru yo Jisu. Hakata jibrin kre ka jong u yak ai bo de ban sha shitom kaban saja ha Jerusalem. Bat kalong sha ka ba phla bo Jisu ulai yo ban kren bat ki men slok bat ki hakata kapor. Baga Bible ke yatho ba kisanran ki jong Jisu ki de bro lain got ki badan hakata kapor. Haswa bakin yo ilot kita ki eke ki balaja ka Bible ke yatho makisandran kilaya sokya dakaba samthya kisandran kila sokya dakaba samthya hakata kapor tilarang ipet ya kani kajing jahang ni kaya seriem bat kato kabalaja hakper get semene heswa bo Jisu un sha kemno bon sha pensitom bon sha penyak ula khad ini kilangot ikisandran hakper get semene kini bro langot kimsim lala bani dan baru Jisu ban sandane ki kilaya samthya hakatu kapor ti hangniru hajrong jong ni ulum tabor hakajaka bakin ya sandran kini ai mensiam yo Jisu yo lese hakajaka kini kersan lang yo Jisu hakajing dwai ka jongki kani ka jinglong ka jongki ka beken jado kalaban khya yegi ki la ya sokhya bat kilaya samthya ti hangni ladang ipai ke jinglong jing ni langot kisanran ladang ya nujor yo lese kam de ya pher than e napdeng jonga bat jongphi namar bun bun sen kani ke gm ka jongi ka bagan jado kani ka kham khlan kani kala ban influence ya kata ka jing jaitu ban pulut por hau ble ha ka jing duai ting ini kesendan upur langot hi kajing sisa kat kani ka kabuk siar bamaki kilayo baki de bandan bat Jisu baki ni dwai lang shirham namta kita kikam bat kikamba baki de ban le repen ban kata ka bor jong ka do ka strength jong ka flesh ka jongki kala penlong yaki bakin long kita ke jaitu bat ki bajai pede bat hang ni kilaya samthya bat ka Bible ka ong ba anda kilaya petmat kilai kendit ya tak buram kabala jahang ta bagili ipenban bagide kita arngot penban Moses bat Elijah kilai sandan yo Jisu hakani kapor jong kajing duai tik ong shishu ka Bible banda kilai khethia uwene ni kisandan ka jong Jisu ubakham shirham ubangi i hagi gospels Petrus ong hakata kajing phla ka jong kokonran kabhai ngi banya donno hangne ai ngi ne thau lightly ki yeng trap kawe yame kawe yo Moses but kawe de ya u Elias ubade u Elijah tingi hangne bagan ka jingkren ka jong Petrus u Jisu u haban pensange eu namaru Petrus umtep yak ei ka ba ukren ula kren nakata ka jing so shirham ka jing u Shim la perkhat jeleopat ikata ki eke kabau de ban perkhat shwa baun kren ban ini ki banta ki pasadian u Jisu ula khang u Petrus on shna ya kita yeng trap kita yeng jan hangta bakin sa junam hauni ulum te ka Bible ko ong shu bahadian kani ka jingja hakabukut jong kata ka jing kaladur komo ong kadakhat ka balai pusah ulawan ulo marulaka yang kata jaka hangta tikesandran kile septing bat kile leit rung no hapo uta ulo hakajaka kaba marjan tingi hangni ba hapdeng jong kata kajing kaladur kajong Jisu uble ulapan papat ya kajong ka presence kajong dakaba ula papat yone ulo wan banka hajrong jong ne ulum tabar
Telangi puli yakini ki gos lalangi puli yaka testament kabarim ngiyui bahaki babun benta yaka buram ka jong ble yaka glory ka jong ujupan pau hi lengba ulo khamtam hakatu ka jing yasham ka jong Moses ru bad uble men bau lalit ban shim expo hukum layathu bau don ulo balatap halor jong ulum senai Dul oh ne uthau ya ka puram ka jong ble ka ba u pan pau ba ka Bible ka ong ba preng jong ta ulo ka ktien ka lawan na beneng ka ba ong ong ka dekat ka balai pusan uni ulong ukhun jonga ubait to pen sngo yu uni ulong ukhun jonga ubait ti pen sngo yu jengen ka sur ka lawan hanu ulum tabor Hakane ka klepmat ka jipen kala dor yo Jisu kale seriem kala long thekhi kumato ko por ka bala pen baptis yo Jisu tela dangi phai shaki gospels kala ban yu I bahadian bada ban pen baptis yo Jisu ka sur ka jong ble kala wan na tena beneng ban ong bau ne long khun jonga ubang I de to ko ngo yu tingi hang ne makalong ka basutnat hapdeng jogane ka jing kala dor Kasur ka jong ble kalawan hakaba kini kisandran kaliyo sko yek e ka ba ble ulakren nakabantao Jisu ya kini kisandran ki jong u te habe de ka ni ka jingkren ka jong ble ka jingkali ka long ru yanga badepi hatung yo son em ya kasur ka jong ble bau jukren yingi man lakaski Ni ju askona mi kasur ka jong ble ka ba mau ujukren ngi man lakas ngi namala dangi puli ha ka Bible hi ngi ui dai tang ngi sakri ka jong u ka ba ble ujukren bad maki ki ju yo so ki jang ki para ngi ki ba ong yang ba kani ka digajuk ka ba ble kren shu yingi ki briu markmat hari nga sopat kata kalong ka ba bakla kadaw kalong ba namar bangim pule ya ka ktien ka jong ble tila dangi le shitam ban pule ya kting ka jong ble man lagasge la dangi bo ya kting ka jong ble kom kata ka jing kerki jo ka jing em kata ka priority jo ka jing em mangide ban le man lagasge ka ngait skam bangin si so ka sur ka jong ble bo kren yangi we instruct yangi man lagasge bat khamdam yo le se kting ka jong ble ka nang yarap yangi Main kamjan susu, ngin kam itu susu yo try Jesus Christ. Kawai ni kita mengimyo ka transformation ka basisa ka jim ka jongi ka long ba ngimyo sol ka sur ka jong uble. Ngim tip ya ka mon ka jong uble na markata ngilong ka sakma no hakani kasla perthai. Ti lengba kani ka benta ka khot ingi. Mengini dan puli ya ktien ka jong uble man lakasngi. Mahapadeng kita jingbon kam jo ka jingem ngin sada sai ngin bu itu kapor kabangin slog baruble ukpa jungi ubahab deng nakabangi pule bat bangin tipru yak e kabauble kwa ban kren hangi tongnya sangi ano hangi ngine poi biang sakani ka jing kaladur ka transformation lani kani ka transfiguration ti habang kren chapang ka jing kaladur ki babon nangi ngia kwa hi ban kaladur ngatip skam ngangai ru babaro nangi ngiakwa mandon kajing kaladur hakajing em ngilewan jaseng kumne hakni kaski ngangai ba kibabon nangi ngile sum ngile batak khmat menem step ngile phong ikejan ke bitnat nambar ngikwa ya kata kajing kaladur kajing penit tanat jadi habangi wan jaseng berkata he kalong yelese kalong natural lani kalong normal yangi mengin kwa kumta ngi kwa ban peni yelade kata ka babatam hakmat jong ka perthai tiling ba kani katayo ngalapet ya kani ko we ka interview hapo Instagram to kani ka juk social media mo ka juk Instagram ngimla ban like lam dapet tinggal i kani ka interview bakata ka interview kala kali ya kani ka counselor kai try kadaw kabab penlong yaki kon samla bagian long anxious hakane kajuk kajongi kabamenta
Kay kadau ka ba khamat ba penlong ya ki brio ya lese man penlong ki anxious han ka por ka ba menta maka ta counselor ka ong sapang ka self image jong ki brio berkala batai bagi kun samla jong ka juk jongi ka ba menta lari kimya ban phong ni ki jan ke ba remdor lari kimya ban phong ni ki jan ke belong branded lari kimi sabar se surok kilong anxious kidan kata low self esteem kadang kata ka jinglong nervous haki markawan ru kata ka depression haki dikata ka long kajing shisha ni emen ka juk ka balong ka juk jong ka jing riu spa kan ka juk ka balong materialistic ti babon nangi nyedan ya ka pisa ka pilan mengin penitenat ilade hakidur markirukom ki paper Dir ladangi pej ki TV ki jongi shipang ki wan ki advertisements ladangi pej video ha YouTube ro shipang ki wan ki advertisement dir ladangi use ni ki social media ro shipang ki wan ki advertisement bat ki babu ni ki advertisement hi ki day ha be day bat ki ni ki products ki ni ki tiar kitar jongani ka juk ka jongi ka ba menta ha ka be day bat ki ni ki cream ki jan kinap ka fashion mat kumta ter bala ngi pe ni ka juk ka jongi ka pamenta kani ka jing penitenat ilade kalong kung ka kanja business makini ka bawa jing tep ki ong baka de kata ka $1 billion industry hakani ka parthai menta ki babon na kini ki dukan ki babon na kini ki company kishna ya ki cream kishna ya ki jingta kishna ya ki jan kinap berkumta ter Kenang ban ong ya ki brio bagi dan kam ya kata ke change kana maki brio kena melaban accept ele dia kembang maki kilong kin ko ta jipun keladur tak wei pat kurukam kenang maki laban thiet ya kita ki products ki jongki dimantang i bagi brio ki penitenat de kita ki jingta ki jingpin ki jongki ki cream ki make up mat kumta ter tengahkan mau kumbah nyok prasnam menswah ngadon u bahayang jonga hakasngi ya tho jong u tiula slam ha banmi na kamra jong u kala deru ka por ka bangini pelong jingdwai nambar na kapalang kilewan man pelong jingdwai aswa mengin mi ban yelet lang seying mane ten daw lawan kham slam ngala kali u om baleli me po islam adukan nikan ni ong em uslam uni makeup artist u jonga tengarong ngala kendet kumno kisenrang ru akan ekopor menta kile ya ke make up tangki kenthe te kata ri ka juk jongi ka pamenta ka juk jong ka jing pen kalador ki bre ki kon pen kalador ka dor khmat ka jongki kilam pen kalador ya ke beniat ka jongki yaw snyo u jongki ya ka sne do bagi dan ru menta ki bala banle ya ka procedure ki ong balada feeling kot u doktor la pen jerong shu ipi sa katukan ni inshi dikata kalong kajing sisa ngisa penthame ngisa ilam bakla dakata kajing penthaba kajing babrio jong kani kaperthe ngi pulut por ngi fokus nang kata ke kajing penitenat ya kani kabasabar kajongi ban glet no yala kajong kamensiam kabakoro rapo kamensiam kajongi udan unu we commentator wong kumne shubol ada uble uthau ya ka selfie camera Shubala da ubleu thau ya selfie camera kabala man shandur ya ka mensim ka jongi tharai ka kumno pat ka image ka kumno ka dur ngila panyu i ya ledi ting em ne ka juk jong ka juk social media ka juk mobile ka juk jong ka jing shandur ling ba ka mobile phone ba ki camera ki ba remdor bangi jesutra ban shandur ya ledi da ka bangi penitenat ya ledi Reka jingkali kalong hatu, ada yang sendur pada tak kamera kajong boleh kebelah bani i, ya kamen sim kajongi, hatu kamen sim kajongi kan long, kabalik ne kabayong, tiling ba kani kakubar, aku akan cut ya lede badingi iwe pe iwe, bangin muhun ya ni ka image kajongi kabangidan mentah, tu nginya persang smart. Mengin poi biang syakatak image kabasisha kabakan jaman sim
kat kum kata design kat kum ka plan kat jong uble telan ngi pule ya kitab Genesis uble la thangi hakadur ka phla e kadur ka kerpang kat kum ka image ka jong uhi hade ka ding ka pop tan rai ka jong ipat ka bala pensniu dur yangi tikadan kam yangi pat mangin pen bhabriu biang da kata ka bor kan jable khatang mengila man yo pat ya ka jing em bam jukut tekna mangin pen bhabriu ya la ka jong ka mensim ka jongi kum ke bangai kum ki khun kristan nga khat yangi to ngin ya let lang ngin ya kiu shauni ulum ubajrong shakani spiritual journey ka bathamai shauni ulum uba ganjaman sim shakani ka new spiritual level jo ka jingem hakaba u jisu udon batakaba nge plot po nge spend time batu nge samat ba ka jing kaladur ka basisha hakamet makamen sim ka jongi ladang nge spend time ru jisu tang bon saben kaladur yingi handreru revival sachi sengkan wan biang hakajim ka jongi ringkat marki yang kesam ke jongi ni idang ka jing swai hakabedai bat ka jing shakri yauble ka jing swai habedai bat kini ki banta baki eke ke bedai ki bakenja mensim tingidan kam han ka pon ngin dwai yauble bon pen kala doringi da shisha khnang mengila menlong pa kita ke bementoy na ka banta ka balang nak bantak emlang kasalang bangin letbat ka perthai bangin penitenat da kata kadur ka jong utrai Jesus Christ ladang ipet ikini kisanran ka jong utrai Jesus hadin ka jing ipat ka jong utrai Jesus nak bayap hadin ka resurrection ka jong utrai Jesus kilamat pat kata ka transformation ka jing penkaladur ka ba thamai ladang ipule kam ka apostle ka nang basa ka khatlai lai thuang ni ba kita blepet kilaya sngo phla ya ka jingslor ka jong Petrus ba Yohanes ba kilaya sngo ba kila long kita ki brio ki blai ju ya dan lem bat u jisu batla kila long kita ki brio ki baklam jenghikai bat ki bobit teling ba kan kam ka apostle nang basar khar khala le thu hang ni ba kita ki wei bla pet kini ki sandang ka tra jisu kila sngo phla kedetang kinang tong do kha kedetang ki break babe ki bathem ki bamdan kanun ka sap hakajim ka jongki henrepat hakata jesem ka jongki botra jisu balami pat kiladan kata ka jing pen kaladur kilalong kita ki baslur bar ki babun ki latip kadai ka daw namar ba ki don lem barutrai jisu dilangi polis ne ka pat ka banta kam ka pos lang basan ada khat ka bakharsan setenat pat hang ni bedai bat uni u Petrus larangi puli kini kada khat lai thu bagi babun ki lakwa banwan sejan jong u Petrus namar hakani ka por ka serngeu ka jong u Petrus kala pan penkhia ya ki bapang bat ki basitam bali thu basibun ki lewan ban shong hakilenti snong bagil ap khmi yo Petrus bayile sila daw yat nang ta kin yo ban ngat ak serngeu ka jong u makin matru ya ka jing penkhia tinggi hang ni sepang kan ka serngeu ka jong Petrus wala dari ka datang ka serngeu ka datang ka shadow ka badum ka ba iting ka bam idan jingkermen henrepat ka laru man penkhia ya ki bapang ka bisitam mat ban le kambar namar ka bor ka jong utrai Jesus Christ tu pol ongkum ni ha be dei mat ki banget ki badan hapo rom ladangi pule Citi, sekarang orang kalau nak berkhatar dekat, beningkam kebar orang kumde. Nama kata ngkarpa depi, ko para banget. Nak kita kerja isnai kerjang oble. Ban IT no kemet kerjang pi, kum kerjang kenya baim, berkhoi berpen sekom ha yoble. Kabulong ken kerjang sakri, berken zaman sim, jang pi. But tu wat pun seriem, ringkat ia ledi berkeni kepertai hendrai pen keladur no ia ledi ken. Dah kerjang pen thamai, ya kerjang mut jang pi. Ma pin yo tip ka kumno ka mon ka jong oble ka ba ka pen so ba bat ka ba janai de tu bling rap ingi le man khobor hakani ano phai singi mangin lam pin kala dor yeladi ba mangin mat bat mangin yo diang ro ya ka jing bhabriu ka jong utra jisu ha ka jing em ki jongi
Baraswa mangan song idon ini jing itu khana ibalingkot ibalong kumikanja illustration ilese ngilaju yo ngoteng tele thu adon gabai ka balang ka belabu advertisement nak manta ka kam mission bahadian belabu itu advertisement ka last date ka lapoi but nakata ka balang kele song khuslai namar umdan batre ban apply ya kata ka kam mission ka balong hakawe ka jaka ka badanglong shaki than ke bakendong ba te laya thu baleng bani jitu khana ba kata kapor uladon uwe ubrepat abalo yo sngo bamdan bala apply ta kam mission ulawan ban apply ya ta kam mission bota ubreo bala apply dei ubabit ubabiang kumanga kumapi ude ubreo burang ka jing sitam amet ka phat ka jongu ulong ubreo uba bomnang kren uba thlun ulong ro ubreo uba deko tendau lap aya kata ka jing kwa ka jongu ndau lap pen pau ya kata ka jing kwa ka jongu bon tre ya kan ka kam mission le thu kata ka balang kala sala ka sayu bon tre ya kata ka kam mission namar ba umdan batre bandrung sakata kakam balai thu lem bakati ka jing tu khana bahadien katokan esnem kila khotno itu beriau bon wan phai na kata keling khatre mission makata ka balang kala mudur bakata ka jing tre jonu beriau kala long kabalen kimsim lala ban yu ya kita kimenseng kodor kebala pediang yau jisu kita semua bau tahu beriau uba thlun uba menang keren unu beriau uba deko uba menang balik ruem kita kipor ke jengwa kan ke jeng trai ne kam mission kalalong kabalen ti kala khot na yu bon wan phai no saka snong ka jongki bat lai thu lamat ka jitu khana pat hadin ka to kan ne por pat kila advertisement ben man tat ka kam mission mandala lek pat do tawe ubreu pakham hadin ula song phalla bani itaki breu hakata kaling khatre mission ula persang banyalap yu jisu hapadeng jongki ti ula song phalla baki ong hakata kasnong bakla jiu kila je shamteng bar jisu bol em ula sa batki bota missionary bathama ula kali ki hatu play shamnem sisa yau tau jisu belawan hapadeng jong piki ong hot ngile sham yau tau jisu belan rengkat bat ngi baru tau de missionary belawan teng bantre bat ngi kat tu kones nem menswa bagila ong bauta ulayang ulayat bat ki ulay tre kam tre jam bat ki ula kadau lenti yaki kumno bakin pediang yau jisu dingi habe de boni missionary ya ba kila pha ningkong ude ubre bamdan shibun kisap bat ki talen umlong normal kumanga kumapi umla ban kren ba umla ban yeng ban ya normally kumanga kumapi ringala ban ong par ulale sakani ka snong nakata jing ba bre ko jong utrai jisu barata dur khmat ba phu samarkhi ka jong dur khmat ka jong utrai jisu hi ya ba ula pen phalang ho ulala banjabat igini kimensem kodor hakata kasnong tiling bang ni jitu khana ka khot yanga padipi ba mangir ngin lech kana ka perthai ka badum ka ba ikensha kana ka perthai ka bam dandur ka bam dandar ka perthai ka ba i sherkhe hado kata kata ka perthai ka badap da ka jingdom hari uble khot yangi pat mangin yo ka jing sai ka jong tra jisu mangin lech ka perthai pat da kata jing babre ka jong jisu bahanek perthai kan i hagi namanta buram ka jong uble amen tongile pois ka wajan ka jeseng ublen ka khuni ke penta mengila pendap ni ke jengruai ke jengdoi khupor ka ting ka jong uble kinda long ta ke penta ke pakrawan ai ngi nging sem seng wa thammai lengba ka ni ka no phais ngi ini penawai ya kan ke jeseng dak bangi roi ke jeng roi ka palai spa nyu pulai lai spa nyu pulai
ding di changrai pastor jongi ita ben Jesus umin supply pating di chingkar khu panwai yo jisu aban siryem kat ba em haperthai the mighty Lord yelade ban shakri tang yoble wan na beneng shane banwa dingi kibriu uthelot laka jing em karam jongi ban sio ka chingrai ka balai spa nyopulai Serien kat baim hapertei dem aiti lot yala di ban syakri tang yublei uwana boneng syani ban wad yang ikibril Helud laka jingir karam jongi bansir ya uji suban serien ya uji suban serien ya uji su ya uji su ya uji ban serien yu jisu aban serien badap kajing kwaswur ban yarap kunjing jenja blahap hakor dejur yu jisu aban serien kipop uju map kan tujing iklam kochu na donut balasle ya uji suban serien ya uji suban serien ya uji su ya uji su ya uji su ban serien uji su aban serien jing duai bas ngobrai shalom ulek kilbon sir ban kot kerpat yutrai agajing kenjahan ta uwei ungu uden usngau bang banya selo lupa bahabone ya uji suban serien ya uji suban serien ya uji su ya uji su ya uji suban serien Yego be kutrabid nam ta khubor ke bang Dios no nal jong syakri khubor ke kren jingi ke khot gi ko fry mangiru ngem ke jigem ko fry ka balapan keladur ko trabid ya ngem ke jigem ka ba dong ji slok ban me ka ba pendul por ko fry ban dai ma khor ko pat ko trabid knam ba jing keladur ko jongi pertai ke i jing babrio ko jong me ko fry ha ka jigem ko jongi ko khu il jong syakri sor la ai khu bor ding jongi jing syakri bo ko do la ka jong ka balang ba ki wei ki benta ju jing syakri ko khu rang kar bat ke ye ka sem ko jongi hi bro ko ha bo wai no to plaj ku trabi jingi nda ni jis lo ko bathiang to jing suk ko jong me ko basan shar ki do no di jing ba khar ki jongi ha ko sti su la ka sngi
Tuda airu baka jeng kepada yang kejong Yesus Kristus. Kejeng ye kebana bahu jikut kejong blay. Lem baka jeng slok mensi bukhui. Kejeng kerhu belong lai hawi blay. Kilorong kar pengi iwe piwe. Mentah bat hadu halakata. Amen.